Isongu yu blay na kabanta ka jingerku badap yang ka jong try. Ya ka bangila banyalum lang sa sinpat ha ka ni ka benta ka baar jong jingkai ka ketien jong blay. Ya ka bangila yo ban pet sepang ka Great Commission. Ngapin mau biang kani ka di jikai ka baar ka benta ka baar ka patu ngalaman ong jong ka jikai na ka ketien jong blay sepang ka Great Commission. Ka baong ha ka ketien kasih jongi ka jingpa ba kraw ka jong Jisu yang ngi ki banget jong blay man pendap ya ka kam jong try ka bangidang don ha ka ni sla kendo ha ka wai ka liang ngalaman ong ka de jingpa ba kraw ka jong try ya ka balang hadu ki ski menta man pendap ya ka benta ka ba kraw ka ba try ai ngi ban le ha ka ni ka sla jong ni ka kendo ngai kublay pi wei pe baro ki ba shashkor ki yeng sam ki ba shem ya ka lat lenti ba pin yo snow ya ka tien jong blay ngara duai ba men sem ba khot jong blay on pendap ya pi ka pinang shashkor ya ka tien jong blay ba pila ban yeng ka jing shisha ka tien jong blay ba pila ban scam ka jing kai ka tien jong traim a shopping in poi ka benta ka ba ar nya let shwa ka ban puli ka tien jong blay sai sin pat now Matthias klong ba arupra ka khot ka ba khat pra ka khandai ba arpho ka ong gum ni ka tien jong blay u Jisu ulawan ul keren haki udoong la ai hanga ka bor ha beneng bat ha kendo namar kata ken tu khelait no api tu penlong senra di kiben riu baro dapen baptis siki ha ka kerteng ka jong ukpa ka jong ukun ba ka jong umen sim ba khot bat ka benta ka balai uang da hikai ban sumar ki bro ka bala hukum api ha kemi kan lon kat api halaga sngi hadu ka buai no ka pertei ngila pet ya ka benta ka baningkong menu Jisu keren ya ka dia ka ketien jong ka jinghikai ka bangi ong ka Great Commission la keren ya ka dia ka jinghikai jong ka Great Commission le ka jing pha ka jong Jisu ya ngi bangin le ka dai onda habau Jisu la dap ban job ya syaitan ka pop ba ka jingyam hari bala la penyap ya Jisu ha ka deng phana hari bala tep ya ula mi no nak lom jingtap ula long uken try ba em ha shaban kiu no shaban ngo ai ka Great Commission but ngangit scam ba ka ni ka Great Commission ka bagi puli ni ka por menta ka dai ka benta ka ba ka balang ka dai ka benta ka ba mangi ka ba nget jong try ngidon ka man buat ba dia perking ha ki benta baro ka jing pha jong try pilaban kli ka ai ka kamram juga balang haki di segi menta ka kamram juga balang gelong ban pendep ya ka commission ka jong try ban pendep ya ka jing pha jong try ya ka bau blay ula pha ya ki senran ki jong try ban haki di segi ula pha ru ban ai ki patengken haka balang ki balang kristan haki di segi ka menta ai ku blay pi baro ban ngai scam ka di jikai ka tian jong blay ka long ka jing penmong kan ya pi ga jikai ka tian jong blay ka long ka bor jong pi ki ba shot score ki ba shimbet ya ka tian jong blay ka mu jikai hapo jong pi ni pet ka benta ka baningkong ka banyong Jisu wang tu khelek no api penlong senran ye ki benrio boro ka baningkong wang penlong senran ye ki benrio boro ngila pet ya ka benta ka baningkong nganum kta asyu ye ka benta ka baningkong ndai menta wang da pen baptis ki haba penlong senran ka benta ka ba ar wang da pen baptis ki ha ka kerteng ka jong pa ka jong khun ba ka jong mensim ba khun Jisu hikai ye banget jong blai ba hadien ba kila long senran kilong kidong buat jong utrai kidan kamban siap baptis uang dapin baptis iki haga keteng kupau khun mensim khut ka afin examen ni di kentien ujis uang tu penlong senran di ben rio boro kumnuan penlong senran dah ka pen baptis iki haga keteng kupau khun mensim khut ketien ni ka ong da pen baptis ki haka kerteng kupa ukhon mesim ukhoi kani ka ketien pen baptis kedai ka ketien ka bau Jisu hikai u Jisu kran bat mau hiru ulah demonstrate lane udah pen idal dihi kumno ka benta sepang ka jim baptis abangi pulis sepang ka benta ka ketien pen baptis kamdai ka ketien kasih ka jongi kamdai ru ka ketien English ka bangi ong baptize kawan na ka wei pa ka ketien haka ketien Greek ka bangi ong si ketien Greek kita ketien baptizo kamon ban dep lane ban immerse Mane ban pengam ye gibriu ki ba nget how try Jesus Christ haka kerteng ke jong pa ke jong khon ba ke jong mensim khon pila ban kli haka ni kapor ke menta haka jingbun jong jikai don ka nutli ke jingbun baptis ka Bible ka ong yengi kini na ketien jong blai ya ba apostol Paul tho ha Efesus kelong basau tho basan uang Don't way you try, ka way ka jinget, ka way jing baptis. Way you try, ka way ka jinget, ka way jing baptis. Come on, don't tang ka way ka jing baptis. Don't tang way you try, but don't ka way ka jinget. Kani ka way ka benta ka bau try ubu. Hapo janga ba jong pi. Habang ngilet banyak ti janai sepang kata ka benta. Ka bau Jisu ang da pen baptis. Come on, haba lapha yang ibat pen baptis kibriu. Haga kerteng ka jong kupa, ka jong khun ba ka jong mensim khun.
Kadai ka benta ka utrai wan ra apo jong abat jong pi ke bengai ke jong ublei hakani por ke menta. Lesi pilaban keli ka ka bai dei ba ka jing baptis ka chibo ka jing snow thop ba kala ji brio ke bengai jong utrai hakani ski ke menta. Ngaku aban ong ji bengai jong ublei baro lapi ngai haka benta ban pengam tane pem ngai haka benta ban pengam rei lapi weng no yau jisu nak jing baptis. Baro ki berikan kelumar. Kamat ban ong ba u Jisu ula peni dala dihi kumnu ban baptis. Ula da keren dala dihi ru kumnu ban baptis. Kata kada ke jing hikai ke jong u Jisu, ke jing peni ke jong u Jisu, maka jing alam jong u Jisu ke banget jong trai. Dei u Jisu uba ai akan ke Great Commission. Hangi ke banget jong ublei ban buat eki. Pai kendiat naga ketien jong ublei, ka bala tho ka gospel Matius, kada ke benta ka ba khadu jong ka kitab Matius, ka ba keren spang ka Great Commission. Ujisu kiu no tat shabaneng. But hadian ka jing kiu jong ujisu shabaneng. Ujisu ang senran ki ap haka kamera ka bahaneng. Andala ap kamera bahaneng la ong ba kilayo dang ya ka jing ajo men sima kuat. Kilaya lap ka jing lap ka banding kong ka dei ka balabu record. Yang ki banget jong trai. Ka bangi ong kani ka kam ki abasal ka bangi ju ong ru haka ka kentien kom ka history juga balang. Nak ni ka kitab penyo ikan ya ka jikai jong ka ketien ki jong ublei spang kumno bagi beri hikai spang kata ka benta jong jing baptis. Haka sngi Pentecost kani ka sngi ka baningkong ka bagi beriu ki sakri jong ublei ki banget jong trai ki yalap ya kubo jong trai haka banyalap pat ba haka bon belian. Loong ba haba ki lailap kumta kata ka jinglap ka jong Petrus bar ki wei bagi apostol kala dung haka donut jek ki beri ka yos ngau. But haru bagi ong haka kam ki apostol long ba ar ka khot ka ba lai pun nyau ter kita ki beri ka ong ti haba ki yos ngau ya kata ka jikai la dungak haka donut jongki bagi ong hau Petrus bagi wei bagi apostol apara kum lungin le. Apara kum lungin le kila keli u Petrus bar ki wei bagi apostol. Di Petrus ulai tu pin kelaba mut, but on baptis ya pi away, haka kerteng u Jesus Christ, ya ka banyo maaf kipop, banyo diang ya ka jing ai, u mensi makoi. U Petrus uang pin baptis ki, ya ka banyo maaf kipop, banyo diang ya ka jing ai, ka jong u mensi makoi. Dei u Jisu u ba ai ki senran ban keren. Bagi senran apa kila keren ke benta. Kebening kong kong ya ki beri ke baliyo snow ya ka ketien joki. Bala dungak dau men simu trai pa ka joki. Ki lo ong para kum nungin le. Ki senran ki ong tu pin kelabamut. But on baptist ya pi way baro. Ya ka banyo map ki pop baliyo diang ji ai men simu ko. Ki ba kum nu ki beri ke ban syap baptist. Ki de ki beri ki bala kelabamut. Don kam ban kelabamut. Asan baptis. Habangi pai syuk ki bentai ki ba kham hadian ru kan khot ka ba sau huai jong de juk lenong ka ongum ni. Namar kata ya kita ki bala pedang ya ka ketien jong ulap baptis. Dan kamban pedang ru ya ketien jong blai ban kelomut ban pedang. Mat hilap ban kelil dia. Nah kuah ban baptis. Andrengan le aku no. Utrai wang kelabamut ban pedang ya ka ketien jong utrai. Dan puli biang ka ongum ni. Namar kata kita bala pedang ya ka ketien jong ulap baptis. Kum ta la punya sok atas segi cabalang. Kum balai hajar ki mensiam. On baptis ya away baro. Bat kum jo ki de ban long ru ki beri ka pedang ya ka ketien ka jong ulai. Ja ayukan onda habala de ban baptis. Ka ketien jong ulai ka ong. Kum ta kila punya sok hak ta segi cabalang kum balai hajar ki mensiam. Pet kendian nak de ka jo lenong. Nak juk khot bala puli benengan puli biang. Kajak yu kan adalah baptis ong ni. Namar kata kita bala pedang ya ketien juk baptis kum ta la punya sok. Ini ketien ong kum ta la punya sok hak kata sengi sekabalang kum malajar ki mensiam. Adalah baptis yo brio la punya sok yo sekabalang. Kelaban ong ke balang ayu kita punya sok. Ong gari ka met ke jong utrai. Kabalang gari ka met ke jong utrai. Kabam dei de ke jikai brio. Kam dei de ke pen igi brio. Gari de ka met ke jong utrai kabalang kan ka balang ka utrai wang. Kanong let kurim ka jong. On punya sok kan igi brio. Ki ba nget, ki ba kelabamut, ki ba pedang, ba syap baptis. Kumta la punya sok. Ha ong diktin kumta pi ngau tu. Pi pet ka Bible jo pi ki yang jo pi ka ong. On dala baptis kumta la punya sok. Ha kata ka sengi. Kamut ban baptis menta ka sengi. Sa hadian kumba laisnam sausnam ngari andala kham rangba bha ngin salong riu khot ha balang kani kam de jikai ka bangi yo ina ka ketien jo oblai ka jikai ketien jo oblai kelong kita ke balang ngek pacan baptis kum tala punya so ha kita sngi ka balang ada punya so aki kelong riu khot ha balang kata de jikai ka ketien jo oblai ka pen i yang awi pi ko yo banget jong trai
Nginya phai biang kendiat na po kam ga basal no pra ka khot ga ba ar phun riu ter hang ni I kendiat jikai ka ktian ju blai phang kumnu bau ka ktian ju blai ka pen I ya ka history phang kumnu bal pendiat lenti ya ka ni ka jing baptis la ya thu ikhana ngi phang riu briu tung yunok uri finance minister ha kata ka snong Ethiopia ba kata jong SIM Kennedy snong Ethiopia uni kai ulalong ubriu ba I blai ulong ubriu ba shakti nyu blai ulawan klang sa Jerusalem mania blai Henry ulah pulih ke ketian jong utrai, ke jing pulih jong ugalong nau Isia, kalong ke ba san pulai ke udang song kali jong ulah pulih Isia san pulai ke dekat ke ba nyau ter, ba kata ke jing pulih jong ugalong, ngan pulih ke ongkum ni, nak dekat ke balai fuar ke ong, tiga ke jaka jong kata ke jing tho ke bala pulih ke long ke ni, kum ke lang berot balai lam syak ke jing penyam, bar kum ikon lang berot balai lam syak ke jing arsnyu, ba kum ta syam la ang lak sentur hang ni kendiat uni junok habulo puli kata ka ketian jo oblai ngau thu la uni Isaya ukran nam ta ladi hi ne spangki weipat kumta mensiam utrai ula kran yu Philip uang ke Philip sdien hata kali habau Philip sdien po kata kali ula iyo ta junok bo puli ketian jo oblai ula ong pi ngau thu ai pi puli junok uang kumnu ngan sau thu la amdan no batai nga ka ketian jo oblai ka ong kumni Anda kum tahu Philip ulang lak sentur nak bas dang negeri jing thok ulai lap yau Jesu dia habag dang lej kelenti kila poi ka wei ko tiu yunok bulong ka khmi ko ka ai pen ban pen baptis singa ngilai puli ke tian jong blai ka ong ba habangi page phang ka ta jingat lenti ke jong utau yunok uyai lenti ka ta reclaw ka bagi thok ka tian English ka NIV ngi puli ka ong ke rishi up kata kamat ka badan kendiat ko kila pen sange kali kila hiar bro ngot ko la baptis ki bakila kiu no kumni na ta ko nginya puli ke tian ju blai ko ong kumno ngan puli ko bakal tho ko ong kumni anda kum tahu Philip lang lak sentur da ka bas dang nang jing tho ulai lap yau Jesu dia ha bakidang ya lej ta lenti kila poi ka wei ko tiu yunok lo ong khami ko ka ai pen pep pan baptis singa tiu Philip lo ong la menget da ka donot baro mila ulai thu bu ong nget bau Jesus ulong khonu blai la hukuman pen senge kali kila hiar bro ngot ko u Philip o yunok dia bala baptis yu dia ha bakilawan kiu no na ko umen sim try ula rak no yau Philip hang ni ko amun penlai jingmot ba ka ktin baptis shimla translate ka Bible borok away Henry ka don ka jingmot ka bai thu ingi ong ba anda habala baptis anda habala plus ngau thu la pen sange kali kila hiar borok ska ta ka ka khat ka balai fu pra ka kila hiar borok ska ta ka la baptis yu anda habala da baptis ka kiu no ta ka ka ktin baptis kemot pengam ka ktin Greek kamot bila kaman le hiar ska ban kiu no na ka ta ka uji suru hak lenong kabalai jong Matius ngi ikum no bau Jesu ulale habau Jesu la da baptis udu Yohanes ula kiuno nata ka ula kiuno nata ka kaktian jo traga dan kami ban hikai habang ila nget ha u Jesu ngila plabu long khonu blai ni dan kam ken ban diang ya u Jesus Christ bat kum juru ban syak baptis kajing pun baptis kamdai ka hukum beriau, mana kamdai kata ka jing ong jiki beriau, kadai ka jing kongu ka jongi, ya kata ka jing hikai, ka bau Jesu hikai yang abre pi, ngan ong biang sai sin, ka jing baptis kamdai pat kata ka pen emingi ka jing le, henry kadai kita ka bangi kongu da ka jinget namar, habangi nget yau Jesu bau trai, ana habangi nget yau Jesu bau trai, ka jinget jungi ka pen boringi, ka hikai yangi, ka yalamingi la bau mensim trai, bangin let ka jing baptis, ka jing baptis kadai ka result jong jinget ka mi na ka GM jong aba jong pi kum ta ge banget jong blai nganget skam opi pulie no kam ga absol no pra ka khot ka ba arfun rew ter pini i ga jikai ka ktian jong blai ba kum no Philip yalap ya u yunok spang Jesu pilaban kli ha ka nukur kom yalap ula yalap ha u yunok spang ki benta baro kum no bon pai chau Jesu but ondala poi hado ko kila pensenge kali kila harus ko kamot ban hikai yang abdu firu bangi ha bangi pedang yau Jesu ni pedang yang kejikai ka ketian jong blai ni long kisenran jong utrai ni don kaman le harus ko jong baptis ya kaban syak baptis ki jong abad jong pi ka day yang ikan ban baptis ha ka kerteng jong kpa ka kerteng jong khun ba ka kerteng ka jong umen siam khun Yohanes kelong balai kau peningkong rupan riau hang ni kendat la kran pang uni kunimas uni udai ubriu ubadai na ki kenja Pharisi uta ulawan hau Jesu menmiet ulang hau kan ngitip amilong unoh kai belawan nau belai lenong kebalai khot keban ningkong kho baar ong uang ngitip amilong ubriu belawan nau belai mar om dan bala ban le di kamba ki mamila le lemda belai ulang rengkat bab ni
Jisu ukam na sngau klau ya takin ani ukam na sngau long ha ka jing sngau brio ban ong ba ngan sngau ra no sejrong ya ka jing ong jong bau ong bolo wan no blame ani ka ei ga bau Jisu ong Jisu da ka wei ka jing mat ka wei ji prakhat ong yu shisha ng ong hami lem da kapat yu brio onomi I ya ka hima ka jong blame kita mo lem da kapat ya ngi ki brio onomi I hima jong blame kumno on kapat Nicodemus ulo ang kumlo on kapat yang habang la teman atau ngalai search po ka kpo image nga ban kapat yang Jisu ong kumno uang shisha ng ong hami ko Nicodemus lem da kapat imi na ka ombat umensi mo kuat menam ya I ya ka hima ublay kapat na ka ombat umensi mo kuat menam I ni hima jong ublay kabakhan na ka do kalong do kabakhan umensiam kalong mensiam namar kata ka raw ken ka ban ya thu ya ki banget jong ublay ru ka don kami ngiru ban kapat ong try Jisu kapat ngi kay na ka ombat umensiam mo kuat ngi let ka na ka hikai jong umensiam jong try da ka jing tu jong umensiam jong try pada ngi let ka kalong ngi let ka jinget bau try ulong blame unong pen ujong aba jong pi haka jingat lenti ga jong aba jong pi we pe baro ngila ban iru iwe jingkan tho ibo ong kum ni truth is like a bird which has two wings ka jing shisha ka long kum ka sim ka bran artli thap niang haka we ga bentau Jisu ong kum ni ha uyones long ba lai ka khan riu ong utau banget hanga onom jot shu unyo ka chi embam jukot Yones lai kalong ka balai ko san pa uang shisha shang ong milam de kapat imi ko omon men sim ko mana mai ik mau blai Jisu ong khirat sik perthai pen baptis ki ben rio artli don kamban ngek but sha baptis truth is like a bird which has two wings ka jing shisha kalong gum ka sim ka ben artli ki thap nyang ka sim ka nom her tang si thap nyang kadang kamu arti kitab ni yang makan her. Maka tak raurung tips kam buat peleng jong pi, pila song tu, pila nget yau Jisu, pila long kinong buat jong Jisu, pila long kinong rai ke gospel ke jong try. Henry Ken, gidan kamban siap baptis, angga ketian jong belai. Pet kendiat Nicodemus ulai ro yau Jisu. Ulai ro yau Jisu, kamban yau Jisu, ulai ro yau, ulai ruai, ulai angu yau, uang memela wan nau belai. Henry kijinga ro jong kimpat biang yau Jisu. Jisu wang lem da kapat eme. Menom ya I ya ka hima ka jong ublay. Kabakana ka do kalong do, kabakana mensiam kalong mensiam. Para ang etskem don kaman kapat ingi na ka baru mensiam ku jong try. Haba kren pang ka jing kapat. Haba kren pang ka jing pun baptis. Ka don ka jing adai ba kata ka jing pun baptis dong, ka jing pun ngam kalong ka jing adai ka bajan bat kata ka jing pediang ru mensiam jong try. Ka ketian jong ublay ka ong gumni. Hak lenong kaba lai jong Titus ka khat ka san ka ong ni ula pen yangi om la ka jing la hok ka bangi hingi le henry ka bakum ka jing snai ka jong u da ka jing sat ka jing ka arsian ba ka jing pen thmai u ben sim khot ula pen yangi om na mar bangi le hok om na mar bangi le komunikori mas man ya ro yu Jisu henry da ka jing snai jong try da ka jing sat ka jing ka arsian ba ka jing pen thmai u ben sim khot ka jing sat ka jing ka arsian ba jing pen thmai u ben sim khot kalong ka wei ken ka bo try hikai po jong aba jong pi ma ka ta rau ken ka jing baptis da ka bangi pediang da dia ni nget dia ni ngau thu bangi da ka jing dai ka ba klau mut an pai show blay kalong ka benta ka ba krau tam ha ka jim jong aba jong pi ru ki banget jong try hoi ha bangi pulien ka ketien jong blay ni ngau si ru kidan ka tu ni ki jing ken tho ki bangi yo I ba yo le si ublay unle ingi ko blay u Abraham habangi pai kendiat naka story jong Abraham baga Sarah ublay ulo ong yo Abraham ko Abraham tu eno ai ka ri jong mi khnang bangan sa kerku yo sembai jong mi kumi klor habaneng kumi siap haduriau kata ka jing hikai ka jong try wong yo Abraham eno ya ka ri ka jong mi let sya ka jaka ka bangangan sa pen iya mi ngan kerku yo sembai jong mi kumi klor habaneng kumi siap haduriau reka ei ka baja yo Abraham wa Abraham udang ka lok ju ka Sarah kalau ka lingki ka Sarah baru Abraham kila kwa panyarap kam yo blay kwa man ong kendiat hakini kisngi ka mentaru don sibun ki bri kwa panyarap kam yo blay kisngau bau blay hakata ka por ka jing ong ju kam la ban pendep ka Sarah baru Abraham kila sngo ba ublay le sia ta ka por unum la ban pendep ya ka ei bulo ong dia menyerap kami ublay ka Sarah ka ong kiken rat yo Abraham ka ong kiken rat sim tengah no imi ka Hagar ka Syakri jongi kanang ban yo sembah mi ban pendep ya ka jing ong jong try ikan mau Abraham la ka ngu ya ka Sarah
Ula syem tengai ke Hagar lakai kun, lakai Ishmael. Henry ublay uang kentat ya Ishmael. Ubla kan kabor jakadoa. Aku apan ong ru yang abri pi. Habang ilas ngau tu ko magaktian jaka ublay ke hikai yangi. Wat nom kuat banyarap kam yo ublay. Wan ong try, larang apa pori siap ngalek kumnu try larang am yo baptis. Lapia ngau tu baktian ublay ka keren. Pitip baktian ublay ka hikai pi kumta. Le kumta kan pen scam ya ka jem jong abat jong piru. Ublay ula kentat yo Abraham. Ngasyap tiang yo ublay kentat ru. Ya ke jinglek brio jongi hagi sla jong ni ka kendo. Para kene ke jinglek jongi ban baptis kam dei na menta ka jing hikai ka jinglong brio. Ada ke Jepang ka jinget ka jikai ka ketian jong blai. Habang ilas kem na ka ketian jong blai. Saka eipat ka banginang wat bat ka pertai. Ni dan kam man yang scam mat utrai. Ublai uang yo Abraham nga kentat no. Yau tu kun ubayo na ka do ka jong me. Abraham hap up ya ka jing pen i jong trai. Ngaku aban ong ru epi, hapila syai ya ka jing pen i no trai. Le ya kata kan penhun ya kamen siam jonga baka penhun ru kamen siam jong pi kiba syania scam how try nganget scam ba ublay jong pi uba pi syania ublay pi iet pila dem pila syakri try pila long ken kinong buat jong try namar haga great commission jong jisu wang kilet ka pertai penlong senran di kiben riu baro nganget scam pila long senran jong try pila lech ka jeseng pila ra ki bible pila duai pila dem khosia ka bandu try uang om taman selong senran uang da pen baptis seki haga kerteng jong pa ka jong khon ba jong men sim khon dan kamban syam baptis pilaban keli haga nu kapor ka bangadi ban syam baptis ka jubab na kabel ka ong utau banget bat syam pen baptis on pen im u banget bat syam baptis on pen im ngenya pulia kenyat ka gospel Markus nomor khat riu ka dekat ka ba khat riu keketian jong ublay ka ong kumni ti uta ubanget bat yo baptis on pen em henrai ubam nget on pen rem u jisu wang uta ubanget lana pinget bat sya pen baptis on pen em kemi keketian jong ublay ka keren syai bah po jong abat jong pi sepang ngani kekentian jong ngani ka poin ka baar naga great commission ngidan kamban sya baptis ong keketian jong ublay don ki brio ni skim ta Kibu kuat banyarap kami oblay. Kibu ang larang apoy hari siap, larang apoy kiway pekiriwam dan ngan lek kumno. U Philip habulay kendu ya u yunok menero. Kali ka jaka ka bam dan sibuan ko Hari kila pensange ekali kile hyar bro arngot sta Hoy kam dan kamru bani ka wabah ka bahe. Hari kila ban ka ka bari ban ngam. Haga kerteng ka jong khpa. Ban ngam ha kerteng jong khun. Ban ngam ha kerteng jong mensim khoi jong trai. Ublay udan benta ba kaji jong pi bat jonga ha ka jingat lenti jongi ki banget jong trai kani ko long ka benta ka ba ar jong ji kai na ka great commission ai ublay ker khui pi ba skor ka tian jong ublay haro kin sai syampat ha ka benta ka ba la jong great commission ublay ker khu ker do ai pi kan mau ngi ong mene truth is like a bird which has two wings pila nget yo jisu balai pi jang up teng pat ban pun baptis nget skam ublay ker khui pi apin le ini kam Haka kerteng ka jong utrai Jesus. Ublay un ai bore pi baro.